Kabati CTV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kinongilam jong Federation of All School Teachers of Meghalaya hagasni satjan jong khandai tarik ubnaya yong arajar arpuar kin salet ya shimbenta hagajin yalang gaban salong hasortura hagapor khatwei beji minstep khnang ban pan jing kershan ki paranong hikai hakabaye dei bat ki mat jing dawa ki baka seng kalada penpau hakamat ka sarkar hakabaye dei bat ka jing dawa ban kintiu kerdan deficit ki school ad hoc ban kintiu ya ka jing seu tulop ka bakhat pra hajar tingka haringkat bat kajing penkeu ya kajing seu tulop kabasan persen manla usnem hagajing ya keren bat kabati CTV unong aiktin jong ke federation usamla meibon lingdo ulong bahadin kani kajing yalang an sapen benai ki program jingya ki bakhlemput sngi taradu bak sarkar kanda syak skor ki jing dawa jong kinong kai school Kumba pitep kani kadeka tayau ka balai ka bangi syang hangni hakmat jong ka embus office Bagkum tangila shim ya kata karai ya kata sinjam bangin jam no sa sakawai pat ka bentah ka bangin let no sa Garo Hills la shai kasngi hakapor khatwei bejing indan ya ka general meeting ha tura bad hakata general meeting nilai we lang ya baro kino hikai Garo kiban yawan ban shim bentah hakata ka general meeting jongi ha kani ka general meeting ka bangin dan ha Garo Hills Nilai yo ru ya ka jingtep ba shibun ba ki no hikai Garo kilaya teli ba kilaya wan na keleng ki district jong ka Garo Hills ba kilaya snokti ba ka fastom nementa ka ni ka jingya ki ka bangila penkre hadien jong ka jingkut jong ka ni ka examination SSLC ba HSSLC ti kumba pi ba kumba pitep ba ka sarkar hadu menta kampat don kata ka jingya keren hapreng jong ka sarkar ba ngi bahkan shim ya kata karai bahkan aingi bahkan deficitizingi lani bahkan ya kata karai ka bapura bahkan singap ya kita ki demand jongi ka bangila dawa ya ka khatpra hajar enhancement but ka 100% increment manlausnem tikum tangila shim ya kata karai ba hadin ba lakut jongani ka SSLC but HSSLC exams nginsa wanra ya kata ka agitational program ka bahetam ha jala Meghalaya haba kumba 10,000 ngut ki breu kin sawan banya shimbenta bakan top ya ki nohikai ad hoc ki badan kumba 10,000 ngut ki kurim jongki ki khon ki kti jongki bat kumju ru ya kini ki past peoples lani ki past students ki baladep mencha hikai lani ki we ru ki parlok parojor ki bakwa ban ya join lang ha ka agitation jongi ti kumta kumbangin penyat cakmat ya kan agitational program kanom de tang sisngi kabangin nginyat ya kata karali handai hadien jong kata hadien begini gino hikai kila let pai pat chala ki jong ki district kini gino hikai kinyai beteng ya kata ka agitational program bat kinyai beteng ya ka jingyat rali ha ki district bat na ki district ka ba ki wan kumta kani ka jingyat rali jongiru kanlong indefinite kan omkut kat ba ka sarkar kampat ayangi da kata ka jingtho ka bapura in black and white ba kan sedang no ban ayangi kata ka enhancement nadu kani ka banai ban nadu kani ka tarik kat bangin padyohi na ka sarkar ha ka jingtho in black and white ngin sange ya kani hot ka sarkar kala ban chu aiktin ha media ba kala ban ong ba ngin sedang no bangin ay kata ka enhancement nadu kani ka banai ndai ngin ngimla bangin chania ka sarkar Ila tang bencania ya ki kot kisla ki bawan na ka sarkar. Ya kani ka agitational program ngimpat bu ya kata tarik ke babiang. Hendrai ngilashu ong bet ba ngin pendon ya kata ka agitational program anda lakut ke SSLC but HSSLC. But ya ka jingtip jong kani ka agitational program kat bang indang ya lenti man la kasngi. Pila ruba pin check ha ki kini news channels but ngin sa pentip ru link ba ki social media but kiwe kum ki Instagram, Facebook, WhatsApp but Telegram ru kumnu bangila ya chakmat but kumnu ngi thmu bangin nang yai penya chakmat ya kani ka jingi ki jungi persya ya ka sarkar habangi dawa ya ka hok ka bangila dei benyo
nadu ke arah jar kakandai.